Shen ki Village Employment Council kiba pyntrei ïa ka skim 100 sngi kin sa ïoh noh ïa ka bai thied tiar kaba ki la shah set mynta la katto katne snem ha ka sorkar pdeng. Haba pynbna ïa kane, u Myntri ka tnat C&RD u Bah Hamletson Dohling u la ong ba ki la don bun ki BDO kumjuh ki chairman bad secretary jong ki VEC kiba la ud halor ka jingslem ka sorkar ban pyllait ïa katei ka pisa. La ïathuh ruh ba dang shen ka sorkar pdeng ka la dep pyllait 391 klur tyngka bad lada kheiñ lang bad ka 70 klur tyngka ei ei na ka bhah jong ka sorkar jylla, ka sorkar jylla kan sa ïoh ban pyllait kumba 450 klur tyngka sha ki block bapher bapher kaba dei tang ka bai thied tiar. Nga kwah ban ïathuh ïa phi, nga la ïoh bun bah ki call na ki VEC chairman, ki secretary, na ki BDO namar ka jingjynjar palat ban pyntrei ïa ka skim 100 sngi lane ka skim MG. Mo, jynjar balei? Nga ong dei hok ka jynjar. Namar ba ka bai material, mo, ka pisa ban thied jingthied, ban thied ïa ki mar bata ba shna, ym ju ïoh thikna. Ym ju ïoh thikna. Nga tip bun bah ki BDO, bun bah ki BDO man la ki block ki la sngewsynei namar ba ki chairman secretary jong VEC ki leit ban kynduh ïa ki. La ïoh pisa ne ym ïoh pisa, BDO ki ong ym pat ïoh pisa. Ki phone sha ngi, ngi ba ngi ong ba ym pat ïoh pisa namar ba dei kren bad ka sorkar India. Te mynta kane na ka 300 klur kaba ngi la sah teng ka pisa ban siew sha ki VEC, ïa, don teng ka material, na ka 300 klur ngi ïoh tang 49 klur. Te hynrei ngi sngewthuh ba dei mynta na ka 500 klur tam kaba ngi dang sah, kaba ngin siew sha ki VEC, na ka fund material, te mynta ngi la ïoh 391 klur. Te kane ka 391 klur, ha kine ki khyndiat sngi ban wan, ngin pyndep pynbiang ka sla warkhoit, ngin skhem ngin sa ai noh sha ki block, khnang ba ki block, ki BDO ba dei kin ai noh pisa sha ki VEC. Khnang ba ka long ka jingsting namar jong ki. Hynrei la ka long kumba ka long mynta, kiba bun bah VEC ki la kyrnah, ki ong ngim trei 100 sngi shuh. Mo? Kiba trei ka wages jong ki, ka bainong ki ïoh. Hynrei kito ki nongkyrshan ba dei ban thied mar thied mata kim ïoh. Te ym shah je, ym shah ne ke, mo? Te hynrei la trei shitom ïa jong ki department, da u principal secretary, da u director, bad kane ka pisa mynta ngin sa ïoh noh 391 klur. Ngin sa pynpaw noh sha ki VEC, khnang ba ka kam kan ïaid shakhmat. Te na ka liang jong ngi kum sorkar hi, kam dei ka kam kaba suk, kam dei ka kam kaba jem, hynrei iwei la shim ba dei ka jingkyllieh ban pyntlun ka kam, ngi hap ban shim jingkyllieh jong ngi ban, haba ki paidbah jong ngi ki sahkut jingeh, paidbah jong ngi ki kynduh jingeh, ka dei ka kamram jong ngi ban leit, ban ïit, ban pynkloi ïa kita ki song jingïarap na ka bynta jong phi iwei pa iwei.